Haka jingya lang kabalalong mentakas ngi hasora. Haka bana kaliang ka party VVP kalahir ban pensyai pat ba kamtam. Haka baya day berka jing penslem jong ka KHADC ban ai sanat ya umaram dos us balajit daka dorbar hima haka lai dari ubanai bakadwe usnem ar hajar ar husan ayo iya ki pat ba ki balato jaka tay ka jingya lang bala pelong daka party VVP. Laban penkan mawang ne banin kasngi nakaliang ki nong yalam jong ki kle nong sensyar jong kahima sora kil maham lupa ya uba arden ba umdai ban keren lani keta ya ki kam sensyar kadar jong kahima sora balada ula kumta nakaliang jong ki kin om sim jingkit kle lada jia ai Henry uba arden ula ya syakmat ban pensya ya ki kam kahima sora kamtam hakabaya day berkajing ai wai kahima sora ya ka jaka kabadon ka MCCL jaka sorkar pat balasan da umarem dos hakane kajing yalang uba arden ulas dang da kabakren jai kabala penum bat penjemnut ya kamensem ki pajba ka tan sora haba ula ong ngim wanang ne ban wat ya katma ngim wanang ne ban wat ya kajing ya kajia ni wanang ni banwad ya ka jingsung ni snoto bagi babon le si ki patba hakaleng gari ki pai shagne ka jinglang ayu ka voice of the people party kan kren kadon le si ka jing community bangi ngin wanang ni bangin kren ban ther ye ndai ko ki patba be ke belong ki paradok ki parasnam ki jangi ke belong ki para kher ki para mer ki jana ngemon hangni banwat ya katma ngemon hangni banwat ya ka jiyak kaja ngemon hangni banwat ya ka jingsuk ngemon hangni banwat ya ka shongsuk da ka bangi pensyai shapi ki patba ike ki bamba ki patba pidon kamban tip ban snoto bange kwaru ban kren daga basyai ngem simla jit ya kani ka jingalang hagani ka sni ka bamenta bangin yalap election naganta ka election MP shiteng samoy iwan namar ngi snoto bagadon ka jing persyang ban pensno ya ki rupam treikam ke baka executive committee jong ka voice of the people party ka bayam hangtai po KHDC ka trey laki kam ki jong ka kumbaga deban trey but ni lingba kilat patay kubor bagadan ka jing persyang ban pensno ya ka party ka jongi ngisno wadi ka kamram ka jingi namar ka tagadaw ban pensyai ki patba ban how paiba baun bishari ke paro today namar kata kadaw sa sisihin nga kwa ban penpau baga jiwan ka jingi ka voice of the people party kamday bangiwan hangni banwat ya katma banwat ya ka jingi kaja ndai banwat ya ka jingsok bat ya ka shongsok hangi kom ka jaj benriu lingba kini ka jing pensyai paiba bat kom bangalaong baga jing pensyai ka jingi ka jing kren ka jingi kamday nakabanta bangin yalap election hendai iwan namar bangi don ya ka daw ka bakraw ban ya thu ya phi ki patba ya ka jia linti ya ka san prakhat ka jingi kum kinong elam ya ka thong da bangi ngibo bat ni snow don kam ban ya ipin kan mau